Shwa banithu iga jingja kabalaja halanti natura shashlo daga jingle isna iga jongoblay akwa ban pule shidikhat nga ktin ga jongoblay angej bakan long ga jingkarku iya philang baro ke basngap ga shashkor naga jingruwa sam ka ba shispa life kandai ga dikhat ka ba khatsaw ka ba ongkumni ngan ai ngu yame naba mela thau iti bad I phala yanga Naba kiba phala ki kam jongmet. Naba kiba phala ki kam jongmet. Bad kamansim jonga katibha ya kata. Kata gadi ke jingruai sam ke David uruai. Baruang naba kiba phala ki kam jongmet. Bad kamansim jonga katibha ya kata. Kalau ko koridor nei hapangi perkhat ikan ke kitien ke jong play. Kalau bas ngau tiang, bad kaman sim jonga ka tip hai kata, u David u tip hai kata ka ketin, bad u ngau tu, bau blay u tip hai uru, bad ba mau hiru u tip lot ya ka jing lay baha ka jong u blay, ha ka jing em ka jong u. Kum ta ka jia yang iru, lese kam la ban jia thik kum ba jia u David, nrei haki ba bun ki jing lay baha ka jong u blay, ka jia ka jing em jonga, ka jia ka jing em jong pi. Kiba mat, kiba shakrui, bat kiba mat. Ia ke jing le snai ke jong blai. Ha ke jing don rangkat ke batiang. Ha ke kamba kiba pher bo blai le. Ki long shisha kiba snau tiang bangin perkat. Ia ke jing le bah ke jong blai. U blai thau phla yang abadi fi. Ba phla tam bangila ban shem. U blai thau yang abadi fi. Ha ke dur ke jong u. Kai ke baja kata ke jing ya lenti jonga. Na tura shishlong. Kani ga jela se kumba pra snam manshwa namar banga day nong hikai tenga don shisin ga duty manga day ban lech po ambos hatura sa kumba laite yo ra ki jingkit ki pla nangta ki tiar gitar kat badan kaum nangta ki sopti ban pong ki jangkop ru kumju bat hadin gata halin baladep tika kam gajang kumba laite yo ngala day ban wan pai Baladai ban mi napo embos campus janmi le sigalong hagapon riu shiteng badadin gatang ila ra no ikitiar gitar para lech saka bus ka badai ban mi nang tu janmi barhaba ngala kiu ka bus ngala yo sngo ye kata gajing ja kansan ka met ka jonga bad kata ga de jing pang bad kata ka jing pang ga wan ka dur jong ka jing tha ka kli Bad kum juru ke jing kata gamet, bad kum juru kasedang ban sukriat, bad kasedang ban shit. Bad anda habang ngakiu ke bos ngebu ke tiar gitar, bad ngasyong hangta. Ngam lasyu ban ki ngasyong, bad ngasedang ban dem ban aingu. Ki babun ki passenger bagi paralog jongiru, ki kiu lang ye syong lang agata jaka. Hapo jong ke bos, bad habaga bos kasedang ban yai. Ala dem mangta banduai. Mdan doktor, mdan nas banyarap lani mdan dawai. Tanggawai haban syania outrai. Patkat baga bas kanang yat. Kata gajing pang kanang jur. Kajing kata kaklik kabanang jur. Kajing shit kamet, kajing sukriat kawan hagaju kapor. Snaw kumban sayap no. Padanda kata kabas kalanang yat. Kumba arkentai na kita kajingya lenti kita kajing pang kanang jur nang jur par ngasngo bang ngamla syu ban sha kita kajing pang ngasyu dem ban ngasyu kan mau ikajing duai how try hak bakum kita kapor kat banang yai lenti kita ki paralok ki layo thia ngamarwai ngadem ban ngaduai lasang wan kajing shit ka met ka bajur bah Bat ka sopti jonga baro kasang ban sep. Pat ka sedang ban mis ep kamet kasang ban ji ijai. Padanda la poe ka wei ga jaka bagi khot ka paikan. Anda haba kiniki bus tinak sapa kimi na po Shillong Shatura lani ki wan pai na tura Shillong. Kadan kata ka station ha Assam bagi khot ka paikan. Padhang ni ki hier ban bamja. Nila poe daga jaka le si khat arduna. Shiteng senya
ti utak perlok jengau lo yang ngayang ini hier bani bamja pan nga ong uto ki leit ma phi ban bamja lele nga msngula ban bam ulai thu bangapang usong sedin jonga pakita ki wei ki paralok ke hier lang pan baro nagdaga bas ke hier ban bamja nga syudam hangtang la telot pan ngam don borsyu ban ngam la syu ban le ai nga shisong ban dem isu api ke jingle snai ke jong trai shidwai kum ki bre ke jong blai la da habangi klain ba haga bormet bar mi don ke jingko jingkhya bawan ke jingpang ngila ban duai ngila ban perten ngila ban dumok ye ke jingpang ba ke jingpang ngila ban petno ngila ban duai ye ki wei haga bor ta ke jingdor kar ke jong trai ki bor ke jingpang ngila ban petno ndrai haba pang yeladi ban bajur ke jingpang bala telot kemet imla syu ban dumok ni syukuran ke mensi bani syu ap satang ye ke jingle snai ke jong trai barakata ke por ngasudem ban ngasyu aingu ke jing telot yar hagamet syu aingu yu trai bat si shong hangta ban api ke jingle snai ke jong trai bat hadien kumba shiken tatam bagi lade bamja ke wan kiu ke paralok bat kita ki wei di ngadem bat ngam kren syu yanu yanuru mar ngam la syu kata ke jing telot hagamet Radin kata ke bos kelas tang ban ya nang ta. Kalong kumba shibaji tam ye siteng senya kala day men step. Layat nang kata ke station. Baradin kata kat ba ke bos ke nang ya. Asngobat ke met chonga. Kala nang telot ke bor kam don shu. Paro shimet la jilot. Ngam la shu ban change ki jan rom long. Ban yeng nang kata ke sit ngam long. Si shong hang ta. Drege ik baja anda lapoi sha ni sejan ka border jeng ka mekalaya asrang ban yotia na marga jing telot lese ngala ban yotia kumba siteng gentala ni arpo minute ye hadin ngala kendit nang ta ngayu iba kelasang ban syai kasang ban syai berngut par ngasngau it kal air ga babe kal air betesi betemon jeng ka rilum khasi jantia jongi kasang ban wan be di namar gedai ho bana April ka shit ba bara bangi poy ka ni ga rilum khasi jan tia jongi sutu ya kata jing sngo tiang ka jing sngo bang ka ler ka ba wan na ka ni ga rilum khasi jan tia di namar ka tangi sutu bala sang ban kiwi ki ni lum khasi sang ban poy shi ga ri boy banang ta ngapai ki khmat ngayo i ka jing shai ka la sang ban wan bat nga snap kata ka met chonga ka sang ban sngo phe kata ka kajing kata kamet kam don shu kata kajing kata kli ru kam don shu kajing sukriat ani kajing shit kam don shu kawan kata kajing pen khia ka ba phla ka ba no utrai ngapai shabar nga plit kajing khang ka be kata kler kajing sngo pang ka sngo thiang panasang ban aingu utrai kata ka bor kajing klanya kamet ka sang ban wan kajing sngo phla ka ba kat kata bang yesham kajing don kat kajing utrai Sengawi ke jingle isnai ke jong break ba kraw ba pen dap de ke jing kemen pat haga donut ke jonga pat na perkhat ke de jingle ba ke jong trai am sula ban mudur kat katu ke jing kraw ke de jing pang ba ke jing trot ke met kendit ka suja la ga ja ka pet no de ke met ke jonga kata ka jing snow thiang haga mensi ka jing snow bang haga jing perkhat bat ke met ru kalawan biang ke jing klang ke bor ke jong trai la kiu di kilum pala poisha jorabat perhadin nang ta la poisha nongpo kadap kada jing kemen bom laban batai dala poisha long kala dei kumba nriu ba jemen step perhadin kata lahir nang ta hagda ka por nga perkhat hagda ka jing tulot jonga hagda ka por ka jing pang tang bangan ra ka ktingam la shu ala perkhat ka jingkit ka bakhia mangla sa ko mas lai ta yotam ti kata ka pla ka airbag ka bahe ba ban ban kit ya kataru mlasyu banra watang banra itiar beretro mlasyu mereka iki ba phalan dala poe po shilong dala hiar na kata ka bas kita ki gejat nga ki long ka bas sting bas klain ka mat ka bas ngo bang bar bas ngo klain ka bor ka ba phala ka ba ble pada din kata ra kata ka airbag na shim pala don bala ya pen hiar nang ta pan nga kit kata ka airbag nga ba so ko bara ya isuke se beret ha ka kiti kit nga ruai taga chinkimen kat no melong bakra como ruai de ver common sim janga to yoro you try
the gerku yo try kajing kaban ka kraw right ka erbak ka pala so go bayat thli palaya hard station la dei ban one pai shish nong stoin na poyang to station kamdon kali margade ges new try pan ngayar satu taman jeli nga roi ka ban sim ro try kit ka pala kajing so bang ka pala liam mi kajing shampang jami ka tu jir her ka do no do Jesus Christ bo try ông sĩ thị nông Philippines nông pasal vật cắt bẩn nhiều rêu bẩn nhiều bắt cái chính xúc cái pala liam cái chính champagne jongi cái ri jai jai đầu Jesus Christ bo try pan yer nang tang ale sha thamen jeli marang point talawan we breu ang pilai nong ston ba pikit ka to plang ho wa ngali ka ni ka kali jongi ni lai lang bat ni ubleu la pun kre de ka kali panang tang akio de ka kali apoi sha nong stoin te kaching kemen ka kraw ba do kata kata par ngi poi shi ying ye thu kham ye thu I lok gi ying ba hai ying a shipan pau ka jing song shi ai ngu lem bat ki am dan ai ru am shu ka jing pang ka jing khlain ka bor ban yo ir gi gi lum khasi jongi ke la sang ban phu jrang phu itanat ban jrangam gi sla ma ga dei ka por per em ka do ko ba thiam ber ba sau tanat ba sau bang ya ka jing mat ka jing les nei ka jong play hang you David kan jing roi sam life spot life kan dai kat khat ka ba khat sau ko ngan ai ngu ya me da ba mela thau I ting but I phala ya nga na ba ki ba phala ki kam jong me but ka man sim jonga ka tip ha ya ka ta ka man sim jonga ka tip ha ya ka ta ka khat ka ba khat nhiều wong namar ka ta kat nu ka long ka ba kordor yanga ablay kita kicing perkat jong me sepang jonga ladanga lum ye ki kilong ka ba kraw ladanga nyaw ye ki long ko mu siap ngapla ban nyaw sisa ka bomla ban nyaw perthai ka dei tang ki klur ka bible ka ong habeneng but ya ki siap ya siap harun duriau sisa mla ban nyaw ye ka jingle bah ka jong blay kata ka jingle bah ka jing kraw ka jong blay ha ka ba ya dei ka jingle bah ba di jingsen ai ka jong o ka no ko long ba thiang ka so bang abangi mat ke jing ler isnai ke jong trai tu ni ulong blai jong abat jong phi oble bha yangi ngim la ban nyo si sha ke jing le bha jong u la do blai ma ule bha yi phi ru phla ai ngu yo blai namar kat bangi nang phla ngi nang ai ngu yo trai da ka do not paro ba do thli oble sngo kemen par ke jing kemen jong blai kan ko par yangi kat ba oble rang ai ngi bangi nang sa ke nik perthai to ngin phla ke jing le bha trai ye thu iski parlo ye share na ke jing le bha ka jong blai ublai sokmen ublai wa yangi ya kan ke jing suk ya ke jing penkhia ya ke jing ya dai ke jing I ke jong u blain gur khono menta ka burom ka jong u leng bai di jing phlai ba ret ngai ka long ka jing men thoi phi ke ba sha skor ba sngap ha ke ni ka tayo ban wan le series nei utrai nai pa skoi ke jing phlai ba bun ke jing le snai jong blai lengkot ngai kan long ke jing gur khu ye no ba sha skor bad ke ba sngap la de ka long ka jing gur khu ye phi la ban subscribe ni ka channel next pila ban yo pan ya ke kubor ke batamai le jing pla batamai pat pila ban ya slot ban ya phone kini kin dan number phone nang ni pala ban ya duailem rengkat lembat phi ngai skam bo ble le ke jing pankhia ule ke jing isnai ule ke kamba namar ke kam ke jong jisu ki long tang ki kamba suda yoi ke bible ka long ta kan ja phi kan ja nga ha ki te ba ngai kin bur ki kamba ki tak khla ong trai do blame gur khuna ka buram ka jong amen